Ki hamsaya ki baher sharum shaneng hakini kisngi ki baladep kala kut sendon menin kisngi hakaba ki arngut ki MLA jong ka PDF kila rung sendon chakaseng NPP hapok ka jingalam jong Konrad ki sangma hakini kisngi ki pajba kila kren sharum shaneng kila pathai khubor kila penmi iki jing tho bagini ki arngut kila banrung chakaseng NPP Henry ompat tikena Henry nin kasngi kini ki arngut ki MLA jong ka PDF kila rungno chakaseng NPP badda ka jing rung jong kini ki arngut kaseng NPP kala kiu ka jing buon pait na ka ar penriu chaka ar ko prangut kini ki MLA jong ka PDF ki bala job la arsin kanthi uba bante doreng do na mau kenreu bat uba givin melem na sora konsuensi kini baro ar kila job la arsin kanthi na kaseng PDF kini ki arngut kinong mikmat kila rung chakaseng NPP rengkat ki katu kat ni ki kendon ki bakilabo kebanengkong ka ILP ki argut kinong mikmat kilabo kendon ni ka sorkar bahkan bodin ni ka ILP ka balde pas house nem baladeb hakapor bakajur ka jinga ki ya ka CAB tada ka ILP ka yo ban pentrekam hakani ka jala kan long ka jing chingai ya ke judgment riu rit pai ka jongi pat ka balong ka wei na kimat kepala slam ha ka jing dawa na do ki sa seng bhalang ki pajba hadu ki seng sain percay kimi lenti baka ILP kan long kawai na kimat jong ka PDF ka ba ki labu kendon ni ka sorkar ka ba ar ka ktin kasi kadai kawai na ki ktin ka ba la dawa la slam ba ban yo jing itu na ka sorkar pedeng ka ban yo rung haka it schedule ni haka khnit ka ba pra da ka ktin kasi ka yo rung haka khnit ka ba pra ka jing mentoy ya ka beri unyu terap ha ki babun kiliang khamtam ni ki khon samla ki bal pen kre ki exam ha ki benta baper ni ki competitive exam kabalai ki bu kendon ni ka sorkar bahkan penbet yo put sam pedeng ka Meghalaya ban Assam yo I ha kasnem ki baladeb ka sorkar MDA 1 kala penbet ya ka phase 1 hakin triu teli ki jaka pat ka baladeb ban ya soy ya ka soskular pedeng ka Meghalaya ban Assam ha New Delhi ki kwa ka sorkar bahkan pendep ia kani ka phase 2 kalau ikan bala ka basau ki kwa ba ka roster system ka bala pentrekam house nem bala dep ba ka sorkar kan pejbnia ban bishar piang khanang baka nomno siliang ba pentrekam ia kani ka roster ka basan ki kwa ka sorkar pok ka jingalam jong ka MDA2 MPP bahkan pentrekam yang deban chnano ya kipol ya ka agriculture policy kanang bukan long ka jing mentoy ya kinong rep da ka jing don jong ki policy kini gide ki katu kan ni ki kendon ki ba ka PDF ka ba menta ka la so pura bat ka NPP kide ki katu kan ni ki kendon ki ba ke labo ka barung sya ka NPP